Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ru ban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ki nongshong jongka Mauranglang Southwest Khasis District kilalap ba kidan kibri blet smon da kebawan berat da usnyang yap hawa rilang ka jaka kebadan hasenda bat ka viewpoint ki nongshong kilatep no itu usnyang balapuut ka shnong kala penamjur ya kibri blet smon bat kelemaham ru ya kibri berat jabo pathar hasilan ter jong ka surok na mau korwat syarang belang nongstoin bat ter sedo umdolon liang jongi kumka shnong ni patpau yusukhia hadin ba nakaliang jongki nok shnong jong ka shnong moranglang jongi hangne kila ya thu bat kila petip ba kadon kawe ka maratyap kata kalong usnyang yap ubadon hangne ha hajingking warilang hangne hapo hiawa kabamut ba ki nongwan bread ki don ki buat bread yun usnyang bala yap te nitu ba kajing bread joki kalong ba su bread na jerong jingking syatabian te nitu ya kajing mong kajong usnyang yap ba su bread na jerong jingking te men nen abaki lalap ki pajba kila penkerya ndrei nomor ba usnyang bahe ba ki mla te nakaleng jungi men step mila lece ke bar perkuno usnyang yap te nakaleng jungi kum kasnong ni patpau ki sokhia lor jokane ga jingle jongki breu hakaba yap ki merat ki jingri jingdup jongki bagi haban subret kumni pathar hakiwa subret haki surok ke subret kumto klem da sumar klem da kaba khamtam kalong ba na kabanta kumki trai ki bari ba sumar ki habdon kam hi ya kaban sumar ndala yabru ya haban tep hi tena kle jongi ngi patpau nomor kata jing sukhia nomor ba kane ka jaka kaba khamtam kalong ka jaka kaba ki pobun ki pajba keleng sodong jeng neka jaka ke area jongi wat nap kham jengai ru ki wan ban yaj pengat chane ki wan ban bam khana piknik ki wan ban yaj kai hangne namar ba kaya jan hi berkaneka warilang bupon te ngi petpau jususi namar ba watlang ngila maham ngila don ka notis sang tu hi hajing warilang ba ngila bu ka jing maham ban omsya ban bread ki maratyap omsya ban bread ki jaklia kino ki nyut ki ba ki pajba kinong yaj ya kane ka suruk baru kimdei kwan bread ti handrei ni iya kane ka jing bom patiau jongki bayaj ya kane ka leti yani surok nangne si sharum ni iru wat hadu ba ki wan ban bread ru wat ki maratyap ru ka ba khamtam ya kinong yaj ru nam ta kane ka surok ba syageni ki than jaka bangidon kini ki jaka petkai kumne kaba khamtam nadu neki kali ki baya juru ni saitla pat ki i ba kadon ka jing bread kaba su bread pathar bet na ka kali khem nadon ka jing sumar tingi kwa ba kan long ka jaka kaba khoj bangin suk mangi ki trashnong ki badai bat pej bat sumar ngin nang bat pat khoj kaba mud bangi ni kwa nama kata ban ong bakan ni kwa ban ong batungin na trelang nam ta kan jing pat khoj ka jing le khoj ka mariang ka jing le khoj ki lenti ki senkin ki jongi ki jing le khoj ki jaka pekkai ki jaka jungok kai ki jaka yaj pengat ki jungi khnang bakan long jing tenat te ngida ketuju na makata ban ong batung ni trelang bat ka jing kwa ka jungi kum ki traisnong kum ki trajaka ngej ba hangno ki jakaru ngidon la ki jong ki jing kwa ngidon la ki jong ki jing angnut bangin penbha bangin penkhut bat bangin pe tenat nadu ya kamariang bat ki bam mangi ngila senang ngila penbha